baroh. To U Blei un nang ai ïa ngi baroh ïa ka bor ban shah ïa kane ka jingkah jingim. Bad ha kane ka por ka jingsngewsih kaba jur ïa ngi kum ka ïing, ïa ka jingduh noh jong i hynmen ba ïeit tep mynsiem. Ka jingduh noh ïa u rangbah ba la ïalam ïa ngi kum ka ïing bad ba la pyni ïa ngi ki nuksa kiba bha tam ba ngin bud bad ba ngin im ka jingim jong ngi. Ngan kren khyndiat ha phareng. Thank you so much, Pastor, who's leading this meeting. Thank you to the Rangbah Shnong of Nongsder, Ma Sniawbhalang, Bah Ardent, and all the members of the VPP who've spoken before me. Thank you everyone who's here and who are sharing this grief with us. From the bottom of our hearts as a family, we thank every one of you who are here and supporting us and giving us courage. I'm the youngest brother of the family. Most people don't know me. My name is Clifton Andrew Jones Syngkon. Ricky was my eldest brother. And I stand here to speak on behalf of the family, on behalf of my sisters, Wandi and Dolly, Tei Tei and Nini, as I call them lovingly, on behalf of Jake, my brother-in-law, my niece, Ella, my wife, Daffy, and my children, Aiden and Elena, and also on behalf of Dodo. I'll speak in Khasi for the first part, and I'll do a translation in English in the others. Nga dei para khadduh jong i Doctor Ricky, bad ngan kren na bynta ka ïing ka sem, na bynta i hynmen jong nga, i Kong Wandi, kaba ngan khot ïa i Tei, i Donny, ba ngan khot ïa i Nini, i Jake, i kynhun jong nga, i Ella, i Pyrsa, i lok jong nga, i Daffy, bad ki khun jong nga, Aiden bad Elena. Nga kwah shuwa ban kren, ngan ai ka message bad ki jingai khublei, ki jingai nguh jong ngi. Na lyngba ngi shipara, ki lok, ki khun, bad na ki liang kiba ha ïing baroh. Bad kumta, nga kwah ban ai ka jingkhublei ïa ka jingïaseng bad kiba long kiba pher pher, ba la wan mynne bad kito kiba phah ki condolence message jong ngi baroh. Ki seng bhalang bad na kylleng kylleng kiba bah ju ïatreilang, ki NGOs, bad kito kiba ju support ruh. Ïa ki shnong kiba hajan, kum hangne ha Nongsder, ha Sumer, ha Pohkseh, ne ha Heh-Lasan. Bad kumjuh ïa kito ki shnong kiba wan na jngai. Ha kine ki sngi ngi ïohsngew kiba la wan na jngai na jngai, kiba la ïeit tep mynsiem ïa i Bah. Kum na Wapung, na Khanduli, na West Khasi Hills, na Jaintia Hills, bad kylleng satlak kane ka jylla jong ngi. Nga kwah ruh ban ai khublei ka District Administration kiba la ïarap ïa ngi ban pynïaid, ban pynleit ïa kine ki kam kiba ngi leh mynta. Ïa ka Police Department kaba pynleit ïa ka traffic bad ba pynthikna ban ym don kano kano ka jingjia ka sngewsih. Ïa ka Ri Bhoi Administration for all the necessary arrangements. Nga jong khyndiat na phareng kane. I'd like to thank the district administration who has really been very supportive, the police department who has helped us to ensure that everything moves smoothly, that the traffic is not inconveniencing anyone. And ba ha ka por ba thoh exam, ba la ïoh result, ba shi point shakhmat. Ba bah ïoh position ha ka matric, ha ka B.Com, ha ka M.Com, bad ha ka MA Economics. Ba point shakhmat. Bad ha kine ki por, i wan la bun ka jingsarong ïa ngi ba bah. Ba ïa ngi ruh kumjuh ngi sngewkhlaiñ ïa ngi khlem ïa ngi ha ka por ba ïoh position. Dei pa ngi hikai, ba ngin trei shitom, ba ngin leh rit, ba ngin trei hok, ba ngin don ka mynsiem ka jingsngewlem ïa baroh, kiba duk, kiba shitom, ki bym lah ban ïeng ban kyrshan ïa lade. Bad ki ju hikai ïa ngi ruh, ba ngin long kiba ïarap iwei iwei, ba ngin don ka mynsiem iwei iwei para briew, khlem da peit shiliang ïano ïano ruh. Phi ïohi hangne ki briew kiba don bad ngi, kiba ïarap ïa ngi, kiba don ki snem. Bad ngi ki briew kiba ïa ngi. Bad ngi ju kren sien, ma nga, i Baba, bad ki hynmen jong ngi, ngi ju kren bun sien. Mynta kane ka dang wan Christmas, ka wan shuti shane. Kane wan kren, wan don kane ka kyrdan. Ha ka por ngi dang rit ngi, ngi dang don jingeh, ngi don tang iwei i scooter iba rit. Ngi baroh shipara ngi shong sam ngi shong scooter. Baba ïa nga ïa ha kato ka por ngi shong scooter. Mynta ïa nga ïa shong ha parliament. Ïa nga jur ba ngi kynduh ïa ki briew ba ngi ïohi hapoh TV por ngi dang rit. Ki briew ba ngi ïohi ngi jur mutdur ngi kynduh lano lano ïa mynta nga shongkai ïa ki ngi tuh khana nga kren ïa ki ïa ki kam ki jam. Ka kane ka paw shisha ka jingtrei shitom ka jinghikai. Da i Baba shisha i la bat ïa kine ki jinghikai jong ngi Baba. Naduh ki kam kiba rit haduh ki kam kiba heh. Ngim ju treh. Mynta i kum hynmen jong ngi i pynkynmaw ïa ngi man ka por. Ngi long kumta kum i nai sha hikai. Ka jingtrei shitom jong i bad ka jingïeit jong phi baroh bad ka jingkyrshan jong phi baroh ki paidbah hangne bad kylleng satlak kane ka jylla bad ka jingkyrkhu kyrpang jong U Blei ka la pynkiew ïa i Baba kyrpang u poi mynta. Bad shisha i la ïoh ka jingkyrkhu na U Blei bad na phi baroh. Ka lesson kaba nyngkong kaba ngan ai kan long kumne. Hapne nga kyntu ïa phi baroh ba phi ruh phin bud ka nuksa kaba i la pyni ban pynim ïa ka kyrteng jong i Baba. Da kaba trei shitom, trei hok, im hok, ban leh rit, ban don ka jingsngewlem para briew. Point ba ar, nga kren ka jingim Baba kum hynmen. Nga, na ka liang jong ki hynmen jong nga, na ka liang ki party jong ngi baroh hangne, ngim ïoh hynmen kumba ïoh i Baba. I long u hynmen uba pynkmen shisha ïa ngi por ngi khynnah. I shait ri sumar bha ïa ngi baroh. Ha ïing i long uba comic bha. I shait pynkmen ïa ngi haba na biang u shong ïa ngi, pynmareh, pynleh kiei kiei. Ngi shu shu khie, ngi da don bad Baba, ngi shu shu khie. Nga kynmaw bun ki jingleh jong ngi, kiba i pynkale ïa ngi, ïa ki paralok. Don ki paralok jong ngi hangne. Nga kane ba 40, 50 snem mynta ngi la ïa paralok friendly. Ngi kynmaw ïa ki ngi leh mynshuwa. Ba ngi shu khie, ngi shu kmen bad tang shu don Baba. Ngi don ïa ngi, ngi sngew ka don ka jingshngaiñ. Ba mynta ngi pynjah shisha shisha ïa ngi. I long ruh hynmen bym ju klet ban buh ïa ngi ki para ha ka jingduwai. Ka jingduwai ban leh ba step, im ju klet ïa ngi ban buh ïa ngi ha ka jingduwai. Tang i long ruh hynmen ba sngap bad ba ai advice ïa ngi man ka por. Haba i kren ïa ngi, ngi leit ban kylli ïa i, leh kumno kane, leh kumno katai. Shu shu sngap. Im ju ong leh kumta, leh kumne. Im ju ai ïa ngi ka direction ban leh kumno, leh kumne. Shu shu ong ïa ngi. Khamtam ïa nga, shu kham kylli bha ïa i. Shu ong, shu buh ka jingduwai ïa leh. Kat kaba me shu buh leh ban leh, leh kata. Ngan shisha, shu hikai ïa ngi baroh shipara, ba ngin ïeng, ba ngin pyrkhat, ba ngin buh ka jingduwai ha man ka kam ba ngin leh.